Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kajingseng ya ka kamla jong amtang baka ajing mentoy yaladi. Henry ka plelat pleden tiru nakabenta ki weipat bakin yo mensim bakin le ya ka ka baki sngotanat lani ya ka ka baki kwa. Nakaliang unongsan hima habayo banyakren bat ka wei ni ki samla ya ka balatip kerteng kum ka iba malay ka bana ka thain Riboy district. Bat ka baderu ka samla ka bajupun wandur ya ki jan pong bat da ka babu ya ka brand la jong ya ka balatip kerteng kum ka kini ho kini ka samla ka layo ya ka khusnam customers favorite handloom product na ka ateliers Megalia award arajar arpulai ka bala penlong menta ka sengi ka arpu waitrik unaitung arajar arpulai bat ki jan kini ho ki jan ki bala shna kerpang da uksai rendia bala seng ya ka house nem arajar khanreu da ka jinya treilang bat ki nong than jan ki bana den ka ba khams ngo tan nat shushu ka long ba ya kini ki sai rendia la shim na ki knyang ki bala penmi na Riboy district ka samla iba kala ya thoru bah ka por ba ka seng ya kini ka kam kalamat ya shibun ki jing Henry kam hadin habut pat naka jingkershan kitnat sarkar ba pher but haringkat ki scheme ki bala ai ka sarkar kalala ban peteng ya gani ka kam Shiponi Bibaro, Nade Iba Malay, Nade Katrai Jom ka brand kini ho, kapatega sustainable clothing brand. Sedang ini ka brand house name Arhajar Khatrio, but nga yatrelang but ki long time ki jongi ki banang tay na boy den. Ni penangkap yang saya rentia, ni tier yang saya, but ni jai ni syadrong ni yang saya, but ni hai ni jai, nak kita jai buat ni sesuatu ni jai ni di. Sedang ni kan brand harga senem Arhajar Khatrio, namar bagai kuat country lang, but kita nak jong kita nak boy kita ni kan jai India. Marga jan India ketika jan keba kumsan ha kali jumi ketika heritage craft jumi heritage fabric nak kata tahu kum ka duty jonga bangala ban ya tailang bat kibriu la jong ban ai kam ni kibriu la jong bat haka juru ko dan ne sa ya ketika ka rukom than ke jongi ka rukom than kom wet jumi ngai tailang bat ka kibriu jong ni shompoi bat ngasdal ya ketika brand kapran kini ko kapni ya ki jain la jong ni shim ya uskum intern nagi bawandi shani bangin thir yok sai ngin pni yok sai ngin shadrong nagi thanya ki jain ya haka juga poru dangin shim uskum ni shim ni thir ya ki sai ki bala thir pa dati nong thir ki banam tai nam boy tingi ni sa shadrong ni sa than ki jain madni di Hungray sai o kijani ki bangi kumi nadu pasdang nadu sai hi gide u bana boy ba ubagi ye puni na boy ndero bangi thiet na kapar jori ya hak pasdang kalong ka ba ye sikatei ban puni sabti da menchna sabti da sai dan dia namar ba hak to kapor ka bang sedang kijan meter ru 4 juyo da sai dan dia station boy jini di dang shuya thain tang na shawls ki mufflers di kataru kawi kadai kawi ka reason ka bang akwa ban don ka production unit la jong ka bang ala ban pemi ki jain meter nang bang ala ban kedan kami yang ko jain ban sabti di nalor kita ki don ki babon ki jing ki bang ala hakaliang ka market ki hakaliang ka pisar ka namar ba sedang nalajong di kita ki jing ki bakraw ki bang lap hakapor bang sedang Hoy hakapasdang na don jing ki bakraw ki bang yefulu rei adin ka to kanipor ki officers naga department of care jong ka khalia ki kila one shama but kila tim bagi don ki jai scheme ki prepare de kata layar ab yang ngayo ki scheme ki ba layar ab yang asyik kadai ba mala ban penyaya ni ka ka point of sales jeni shane shilong ka don halai mkra sha apani colony ni don studio store tu nota nalor kata ni don ko website la jom kini.com yang ba kila ban thiet nam tu na ka website
penjuru ni di lembaga social media like Instagram but nalor kata ni supply ru ingin gijain jungi hati we pati jaka hari India sa Delhi sa Bangalore sa Goa.